bawan Cheleshadin, bawan ng Noston, pagwig-wig jaga, but kamtam, if he ipaiba, kibaya don, hagani jaga, yagaban skap, yagani jing penito, yaw kurtong, chong voice of the People Party, nakabandagan ni election, araja atundriw, kaba ihapan, yakendo yagani, day nagadaw, chong jing katno, chong UMP, bayi berpodan burung jengi Dr. Ricky Ejisengkon. Kuman penito ilade, ngadai bala kesnong maurun keneng, nanti rajan China Hills, kablai markap. Bernasong asa ante hanong kumbay, but ngasa de ante hangsling Hadan Smith. Ngatereng yakta baru si kata, halte ya Synod College, ya kebangiyo penhikai kum assistant professor ningkong, hadirin kata ngalong associate professor. Halsem arajar akulai, ngalayo pat ya banjoin kum associate professor ha ka department jong political science ha North Eastern Hill University hangte ya Shillong. Kajing mikmat kejangan, syagani kalimpung. Ya kabanyale ya kini ki election kedenge rai jong ke parti ngai ke burong ngai ke jiro sa parti baka jing sumo namar ban kala ibet ya kabanjit ya kabanyale ya kini kabay election jing sisa nga amdai ubreu ubedon bentabat kono ka political party swag sem arajar atway Dayal Snem arajar arhuway, ya kabang ngampoy perkhat, ya kabang andon mentah ka jeli jong ka politics. Hagaba iba arden, mela besayamoy, ila ya khot, ila werela, ya kabang andon mentah, baka kunhon kaba idon, ya kabang inyo panseng, ya kani ka voice of the People Party. Hagata kunhon, ladonru I Dr. Ricky Ejisengkon, but kiwi kumjong ba Christ well magbanya. Habaki khot ya kabangan ya don benta, ban seng ya ka voice of the People Party, ningkong nga perkhat kay kabansia. Namar ba ngam chukam kwa ya kaban don benta, but ki party. Henry habanga perkhat ya kajing kethe, habanga perkhat ya gajin tu, baiba adan mana besayamai idon, berhambang perkat, ya kata gajin tu keban, I Dr. Ricky Ejisengkon, bagi waibat kiri ramba kibadon untuk kepor, ya semua kadai ya kamram kejangan, ya kabangan mi cepat, ya kaban ai ketiga, mon ketiga diang, ya kaban yarap, ban seng ya kani ka voice of the People Party, ban penlong ya kata ka party. Kaba kumbakalong kumni minta. Habang apay di, ngam sinodon ka jing babi, ya kabangan don minta ban seng bakani ka voice of the People Party. Nabar ka voice of the People Party, kumbang ila tmu, bat kumbang ila seng, kadai ka party, kabang ila ban penlong, ka party ka biya pher na kiwaipat ki political party. Kanong dan kabakhan, ya kaba iba ardan ila seng, but kaba kiwe pat kile ramba kibadon na ka party kila seng. Kata ka di ka nongren kaba ninyong ka clean politics, but kani ka clean politics kaba iba ardan ila sedang nadu snem arajar shipho seneng. Kala yo pansut hit hagani ka party. Hoy menswa dan kibakin ho, iba ardan hagapor ng seng, ya ka voice of the People Party yong. Ba uba adan usang ya ka nega voice of the People Party day na magadaw ba ukwa kanlong unong yalam haba umla kanlong unong yalam haga HSPDP usang na ka BBP ya ka banyo long nong yalam hindi ka mga kwa pan kran na ka janmi kanlong ba kani ka clean politics campaign kaba iba adan lasdang na do usam arajar shipho Hagapur bidang don haga United Democratic Party, ngayon haga to party,
baka party kamshin kia yaga clean politics but hadin bai ba adan imdan sho haga UDP ka clean politics kam don jinge dei but cases about ka UDP hadin kata ila rung sha ka HSPDP ngala pei bha ngali bai la yat shrum sheneng bai la pin khan yaga HSPDP bara slam arajar khat sao dei bagi le yo pen jok hado chipong nyawat KMDC itu bapor ni ke jingkerman ya ke HSPDP hendra ke ke baca kalongba hadin Islam arja kha hadin tu ke assembly election ni bai ba adan iha banmino na ka HSPDP kani ke bu jingkeliya hatu ni clean politics campaign ke HSPDP ka shimne ameka hadin bai ba adan imina ka HSPDP hendra ni ba ke HSPDP kam sim ya kena clean politics hadin bai ba adan indon show tingaru ngai ba ke HSPDP kam dan show kata kalawai ban habai thot ban seng ya ka Voice of the People Party ya dokumen sibone ban ongba yela penong ya kani ka nongrem jo clean politics kong ka nongrem ka bakhan jong ka Voice of the People Party but ka dei ke ni ka nongrem ka ba pinye pher baklaba ya ka VPP nadi wei pat ki party nama ba hadu mentafi ka UDP kam dan clean politics ka HSPDP kam dan clean politics but ka ei ba kwa banya thu e phiru ka kom ka jinglap ka jonga ka kom ka jingi ka jonga ka longba kini ki wei pat ki regional political party tang banyo don bentalang hak sarkar la kalong kono ka party ka ba wat ka ba party ka ba ya persya ya kata ka jingthu chok pai ba ya kata ka hok chok pai ba kini ki wei pat ki party ki kro ya ka ban benta hakum kita ke sarkar tang banyo ya ka bo henry ka Voice of the People Party ka yang honor ka nong rem banong ba ngin ya pen ya ka nong rem jong ka party ya ban ai ka jing sekri ya ki bre jong ka jala ka jongi kom kita ki riuno ki badon ya ka hok pakerpang ban siap rung sarkar henry ni nge ban ni yin sekri yo pai ba ban pinti kana paga hok long trai man trai ka hok holo ka khinde wasiya ka hok holo ki bai pat ki benta ki khaw ki tap kom ki long jong jong ka jala ka jongi ni nei ban yo kom kita ki trai nulu kata ka dei janong rim jong Voice of the People Party bara ka jing sisa ngarung sa Voice of the People Party habang yun bentaban seng ya ka but nila yo kon penlong dan raya kini ki atlikin nong rim jong Voice of the People Party ngam sen don kata ka jing thu ya ka ban yele yang election ngarung sa Voice of the People Party ya don bentaban seng ya ka BBP dei na mar ka jing sukhya ya kaban ay kata ka jing sekri siya ka imlang kasalan nga don la ka jong ka kam dei bangarung siya ka party banyo kam ngamrung siya ka party ya bangalong chairman but vice chairman leni banlong giway pat banbat giway pat kipos henry ngarung ya kaban ay ka jing sekri ya ki pai ba ling ba ka ni ka party ay jing isa leng ngong anda ka party kalakwan kalabit kalabiang andai kipai ba kala ay ka jingkersan ya ka Voice of the People Party ngan so no na ka politics ngan company jingmut haga kam ka ba ngan adon enre ka jingpnya basta ka jong play kona ba ngala don ka ta jingtu ya ka bangan ino ya ka Voice of the People Party but ha ka jingdon kam ni la ye biteng bandon beta ban pin khan chu ya ka Voice of the People Party wat hadin bagi la job ya ka MP election but what hadin bagi la job ya ka MDC election hang ni ya Khasi Hills bagi la job bon seat ang ha Chente Hills ting ngala ya don benta ka party but haga jing punya ka start ka jong play but haga jing ikop ka party ya ka ban pinni ya na manong kum ta kertong jong ka Voice of the People Party ya ka ban yatrai na ka benta ka daw ba jong ka jai penri ngala ji isyak mong yefi ngammi ya ka bang
bangan yale election. Henry habaka party kadon kam. Yang bangan yale nga Troy ban ai, ya kata ka Jimentur, ya ban ai, ya ka Jim Sekri. Kani kamut balada ka party kam ai tiket yang ngan mino. Kamut balada ka party kam ai pus yang ngan mino lan dengan poino. Ngan ong ipi pai ba. Kum unong tray berit ka party. Kum unong tray ha ka party. Ya ka bangai kwa ban yoi ya kata berkom sensa ka khada ka bagat inti aka jala ka jongi nga ngai ha ko ka jimpen ya jong ka party ada ka party ka ong yale ngan yale election ada ka party ka ong ya usong ru ngasong namar ngai unong trai berit jong ka party hagani ka bai election ka bamenta hadin bala phira jit MP daga jingka shan ka jongpi nga ngani trai nakabantaban penlok urlong bakban wanra ya dikimat kiba ka party ka bu baka party ka don ka manifesto ya ka ban yo panra sakmat sati sedhi kata kan ka thong ka jong bal abang ong ya kata haba pipe pimdei ben pek sanga kum uta ubri simet pilei ben ai daga jingka shan ka jongpi nga kum unong trai jong ka party Natakadan wakwa banbu ya ka party hakmat ngakwa banbu ya ka party ya kinongrim jo ka party banbu ya taki issue ba ka party ka dan hakmat but satte ke ubriu hadin nabar bagi have a voice of the people party niya tray kubakan hun niya tray kubatin niya iway pat but the next time daga jingar shan jo ki fak to voice of the people party daga jing I'm sim jo ki pai ba haba bijit yang banlong to MP but mai jo ki yang ai daga jing sekri kum baka party kala pular ban ai ya jing sekri namar ka wei kanongren ka ba internet ka ba slow shine but nabara ka ba na slow sarong ya ka voice of the people party kadai ka nongren ka ba ki ba rung sa ka voice of the people party ki rung om na ka banta jing to simet henry ki rung dah kata ka mensim ka jing kli ya ka jai ben riu bar ki rung dah kata ka mensim bar ai ya ka jing sekri shau pai ba ki wei ki political party habati ai ki tiket ya ki election pipet bonsin ki pet ya ki breu ki ba ijob bar ita ki ba ijob bonsin ki pension ng rembe ha ka jing don ka spa na bar bagi snow ba Banyak election, they tangling baka pisa bagila menjok yang election. Henry ka voice of the people party, kam ya tumta, kaya kapet kabisar, ya kata kajingla, jong une kabriu, ya kapan ay kajing sekri, siya kipay ba. But they na kata nganuot pan ong hangani, ba they lingba ka voice of the people party, ba MP ba i jongi ulan leno aswa jongi i Dr. Ricky H. Senkon ila yo pan mi sakmat ya kapan ai ya ka jing sekri ya kipai ba ho ila mat ya ka jing kerku ila mat ya ka kamba pa ka jongi ha por bilong UMP nganut panong beladam din ka voice of the people party ngimdom yo ha ni jela ka jongi ban yo UMP kum i Dr. Ricky H. Senkon. But kaya ka sumu ya ka voice of the people party kum mangalakran kolongban. Kasi ki breu ya ka ban ay ka jing sekri nakabanta ki pai pa om nakabanta ban shule ban yele election ban yokam ban shule yele election ban penhe ya ka business ban yele ya le election ban penhe ya ka spa apo kata kamdei ka nong rin ka voice of the people party. Ki barung sa voice of the people party ki rung ta ka mensin jong kata ka jingit le ya ka bala ya ka jing sekri yaw pai ba but sa kawai ka nong ka kawai ba ka voice of the people party nga kwa ban kan ka nga janmi tulong ba ka voice of the people party habang ipet pinakani ha por bangi penlong jingalang hangtai hamat ya ka ba pensno si ki pai ba ya ka jing kapag jilla kay kendo
Bukan kibala keno ya ka Voice of the People Party. Dan rung kibala ho ki kot kubor dan ang makani ka Voice of the People Party. Haka jaka menyekren hal assembly kami penbangsa surok ya kaban ya lum yo pai ba ban pensit yo pai ba. Yang ni pik pai ba. Ka Voice of the People Party naduk la sengnya ka. La sengnya ka om tang bakan long kata ka Voice of the bakan long ta ka parti ban election. Henry ya ka Voice of the People Party la sengnya ka daga jingmu ban wan ra ya ka jingla ha ka imlang ka salang ban long ru kata ka parti ka ban yele na ka benda ka hok jong pai ba la ka long ha assembly nesha bar jok assembly la ka long ha ka dorbar thawan dan ne war ka shabar jok yin dorbar thawan yin ra bat min dekren yang isu jok pai ba ya ka ba ngin tetikna bo pai ba unoman ya ki singe habak sarkar kaya le kai ya ka hok chok pai ba habak sarkar kam snap ya pai ba habak sarkar ka thmu bandilam ya ka ri bar ka chai den re bo jongi ki MLA ki jongi ki noyelam ki jongi kim ban se ya ka ban ni sakmat ya ka ban ra ki isu shau pai ba la ta kada pai ba ka Voice of the People Party ni kren assembly ni kren ha ka ying dorbar ni kren ru ha ki surok ki sengkin ya ka ban pentikna ba ya ka hok chok pai ba on yo ban burom kata ka de ka thong to ka Voice of the People Party